Ha kane ka jingleit sha katei ka shnong na ka liang jong ka CORP, ki la lap ba katei ka shnong kaba la rim ha Ri Bhoi, kaba la bna nam ruh ha Ri Lum Khasi Jaiñtia na ka jingwan jong ka Balang Presbyterian kum ka balang banyngkong ha them Ri Bhoi, pynban lap ba ka shnong Mawdem ka long kaba dang sahdien eh ha ka thaiñ Ri Bhoi Sepngi, ha kaba ki paidbah ki hap ban mad ïa ka jingshitom bad jingjynjar ha ka kit ka bah bad khamtam ha ka pang ka shitom. Namar ha katei ka shnong haduh kine ki sngi la lap ban mad ïa ka jingeh, namar ba kam don surok kaba biang wat hadien 40 snem ba la ïoh ïa la ka jong ka jylla. Bad ha ka jingshisha ka sorkar lyngba ka tnat ba dei peit ka la dei ban leh ei ei halor kane, khnang ba ka jingbna nam kane ka shnong kan dang paw shuh shuh ha ki sngi ban wan, hynrei kane ka jingphohsniew ki nongshong shnong lehse ka long pat tang ka jingkyrmen ban urlong. La ïathuh ba ki paidbah jong katei ka thaiñ ki hap ban ïaid da kjat haduh 15 kilometer ei ei ban poi sha ka shnong War Mawsaw ban leit shim dawai ne shah sumar ba pang ba shitom. Bad kumba paw katei ka shnong ka la shah ïehbeiñ na ka sorkar jylla bad ka sub center kaba la shna la 5 snem ban ai jingshakri paidbah ha ka pang ka shitom ka la kylla ïing jah. Hadien ka jingïa mir jingmut ba ki nongïalam ka CORP, ki riew rangbah ki la pynpaw ba ka jingeh ba ki paidbah ki ïakynduh ha ka khaïi pateng bad ka pang ka shitom ka dei tang namar ba katei ka shnong kam don surok kaba biang, ha kaba ki la lap ban mad ïa kane ka jingeh ba jingjia na ka por sha ka por bad ka surok ba la pyntrei da ka tnat PWD ka la long pung ktieh bad ki kali kim lait ban ïaid, lait noh ki trok bad ki jip. Halor kane u Bah Jobin Pathuh, u Sordar barim ka shnong Mawdem, u la ong ba ki la leit ban kyrpad ïa ki nongmihkhmat kynthup ïa u MLA, MDC ban pyndep noh ïa u surok ban siang rong na War Mawsaw sha Mawdem, hynrei kane ka jingangnud kam shym la urlong wat hadien ba bun bun sien ba ki la leit ban pan jingïarap na ki nongmihkhmat. Kaba donkam tam ïa kane ka shnong ka dei ka surok, bad lada ka surok ka biang kan don ka jingkylla ha kane ka shnong ha ka kamai kajih bad ka roi ka par, u la ong bad bynrap ba bun ki paidbah ha kane ka thaiñ ki im ha ka rep ka riang, hynrei bun ki mar rep ki shu sop ei namar ban kit da ki briew kim im shuh wat tang ka bai sngi ban poi sha ki ïew ki hat. Kumta na ka liang ka CORP ha ryngkat ki riew rangbah ki la rai ban ai da ka jingthoh sha ka tnat PWD ban dawa pyndep noh ïa katei ka surok kaba long budlum ïa ka roi ka par jong ka thaiñ bad kumjuh ruh ban pyntreikam noh mardor ïa ka sub center kaba la kylla ïing jah la 5 snem. Kaei ka daw ba la pynlong kumne te ngin ïa ong kumno, namar ba nga tharai ba tang ma ngi ki nongshong shnong ban pynbha ïa ka shnong, ïa ka balang, te ka shym lah. Te hynrei ba pynlong ïa kane nga tharai ba ka jinglong jong ka shnong Mawdem kumne kumba ka don mynta te ka dei kaba nyngkong hi ka dei namar ba ka development kam don, tam ka surok. Kat haduh mynta ngim don ka surok. Mynta phi wan hangto phi i ka surok ka long kumno. Te dei da ka daw kawei ka daw kaba kongsan eh kaba ngi ngim lah ban roi. Hynrei na ka liang jong ngi te ngi pyrshang hi ban pynbha ïa ka shnong ka thaw, ban pynbha ïa ka balang. Ngi kwah ruh ban pynsaknam khamtam ba kata ka balang Khristan kaba nyngkong hapoh ka balang Mawdem. Te hynrei ba ngi pyrshang ban leh katno katno ruh ngim lah. Namar balei, namar ba ka sorkar kam shym la sngew wat haba ngi la pyrshang ban ud ban kyrpad na ka. Ïa ka jingleit ïakynduh ïa ki minister, ïa ki MLA nga mut. Hynrei ban poi haduh minister te ngim pat poi ha ki minister te, hynrei ha u local MLA te ngi la ju leit ban ïakynduh ïa ki. Bad haduh ki por kiba la dep ban kyrpad ban pynïoh surok ha ngi. Bad ha kajuh ka por ba wat ha kane ka term mynta haba ngi la ïoh sa dawei pat u MLA ruh ngi la leit ban ïakynduh. Te kat haduh mynta u MLA uba ngi don u ai kata ka jingkular ïa ngi ba un sa ai kata ka surok ha Mawdem, kata ka long ka jingkular. Te haba ma u nongmihkhmat u la kular kumta te na ka liang jong ngi ngin ong kumno. Kata ka jingsngew kaba kongsan eh kaba ngi don, bad ngi da ai khublei shibun ïa ka jingwan jong phi. Bad ngi da kwah hi ba ban pyntip ïa ka jinglong jong ka shnong jong ngi shaduh ka sorkar kumba phi la ong haduh mynne. Ba ka dei kawei ka shnong kaba pawnam bha ha ka liang ka balang. Khamtam kaba dei kaba ka jingwan nyngkong ka balang Khristan hapoh kane kaba ha kane ka them ruh kawei. Te kaba ngi ai khublei shibun ïa ka jingwan jong phi bad lang ba kane lehse lada ka khubor ha ka jingwan jong phi kan kren ha kiwei ruh kiba ïohi ïa kane ka jingïakynduh jong ngi ha kane ka por. Kaba ngi kwah ban pynpaw ha kane ka por ka long kaba nyngkong hi ka dei ka surok. Bad ïa kane hi ngi ïohi ba ngi kren u MLA ruh lada ka surok kan wan kan don hi ka jingkylla hapoh kane ka shnong jong ngi bad kane ka area. Te nga tharai ngi la ïa kren u MLA bad imat lada u ai tang ka surok ruh imat ki la plie ki lad ki lynti ïa ka shnong jong ngi bad kam long shuh kumne kumba ka long ba ngi duk ngi kyrduh ngi mad ïa ka jingeh ïa shnong ngi jar.